Tamam abi. Good morning, everyone. Now we declare the results of Meeting Joint District Council 2020. Mynta ngin ai ïa ka certificate of election sha i nongjop na ka 15 Raliang DCC. No? So I I, the Returning Officer for the Jaintia Hills Autonomous District Council election, constituency number 15 Raliang, in the state of Meghalaya, hereby certify that on the 24th day of February 2025, declare Shri Isonroy Ïano of 15 Raliang DCC to have been duly elected from the said constituency to be a member of the JHADC, and that in token thereof, I have granted him this certificate of election. Ym pem miu. Ym pem. Pada e, pada kala. Wi ka e. E, ka blei pang. Ïa ka Returning Officer, koto ïa ka Khastan Pyrliang constituency. Ki kam walai bai. E, ka blei lei ïa ki paralok, ku ïa leh nga. Ki nga mot. Leh pynïaw, e, ka blei kyrpang ïa ki leh. E, ka blei kyrpang ïa ka Yugasan pang. Kata ïa kane nga kular pat phi u pait pyneh, ha ki nongsalang, khamtam vote council, ïa wanrah ïa ka roi ka par, wanrah lei ki aiñ ki kanun, nang u ïa da ïa sok, ïa ka jaitbynriew jong i, ha kane ka ri Jaintia ngi, ka kamjooh ka dak ïa ka dang.